Kayeng kabakumno pitay nga ong utray. Para syakri kayeng kabakumno pitay utray. Namar utray umsyong ha kata kayeng kabalatay da kikti kibriyo. Ong kaktin kajong lada pipule na kikam jogi apostol kalanong kabanyo kadikot kabasabu pradu sanpo pinlap ya kata ko ong kumni. Te uta ubahakli tam umju syongken ha kayeng balatau da kikti. Kumba ong unong itu lupa ka beneng ka long ka ket jonga bat ka kendau ka jingyu ki kijat jonga ka yeng ka bakumno te pintei yanga ong utrai lane ka bakumno ka jaka shong thai jonga hato ka kti jonga kam shem la thau yakini ke baro kata ga de jingli ka ba utrai udang keli haga jing ga jonga ba jong pi ka yeng ka bakumno pitei yanga ong utrai namar utrai banga bat pingi syakri umsyong ha kata ka yeng ka bala thau da ka kti kibrio teng haga jing jongi kum kibrio habangi let ki ying mane lane ki ying jing duai ki bangi la thau kerpang ya kaban pelong ya ka jing syakri na bata utrai ngim juda di duma ngim juda di kiat ngim juda bam kwai ngim juda khamle kino ki jing bam ki ba pen ngau si yo trai ngim juda le hapo jong tu ying nyida nyau kerpang ya ka balai namar bangi khen bagade ke jaka ya ka ban pendon brom yo utrai pat uang umsyong hagi dagi yeng ki balate dagi khiti ki brio umsyong hagi ta ka beneng kalong ke jaka syong ko jong bat ka khendau ke dagi jaka yu ke jat ke jong utrai ka yeng ka bakumno pitei yanga utrai udang bo ya ke jingkli ka yeng ka bakumno pitei na bata ke jong utrai udang bo jingkli yanga udang bo ke jingkli pi ka bakumno te ka yeng ka ba pitei yanga ka banganga yo syong thai ta ni kalat baga jing ke janga bu jong pi ka dai ka tempel ke jong utrai ni kalat ya ke jing ke janga bu pi baga dai ka tempel ke jong utrai ka kitin ke jong blai ngong pi ka don ban pen mau haga jing ke jong ab jong pi lada pi pule naka nengkong korean kalonong ka balai ka khat ka khat nreu hang to pin lap ka ong pi pim tip ba pilong ka ying shong ublai bat ba min sim ublai u shong sa hapo jong pi kane gri ka ba ka kitin ke jong blai kong hato pim tip ba pi pilong ka ying shong ublai ong ka kitin ke jong blai pim tip se ba pi pilong ka ta ka ying shong ublai Dena mar kata ba ublai udang bu jingkli ha ka jing ke jam jopi ka yeng ka ba kumno pitei yanga namar ba utrai syong ha kata ka yeng ka ba pitei da ka dau bilat an da ka building namar ka beneng gede ka jaka syong ka jong u bar ka khendau gede ka jaka yu ka jat ka jong u udang bu ka jingkli ka yeng ka ba kumno pitei yanga kan mau para syakri ka jing ka jang jopi ka donut ka jang jopi ka de ka yeng syong ka jong blai namar ka khtin ka jong blai kong pi pim tip ba pilong ka ying shong blai bat ba sim blai usyong sa hapo jong pi te la da uno no ru ut penjot ya kata ka ying shong blai yau ta ken blai unsa penjot namar kata ka ying shong blai kalong ka bakhuat ka balong mapi ken hai ne ka shai kedar ka khtin ka jong blai kong ba ka jing ka jang ab jo pi kalong ka ying shong blai teng kumbang ong ye pi mane ngim ju da kam di kiat aying mane habang ilai rong aying mane ngim ju da kam di duma aying mane ngim ju da kam bam kwai bam raja bam duma aying mane henrai ka ka bangi ngile ni klat bakane ka jing ka jang ab pi ka de ka ying shong mun sim ko ka ying shong blai ka ni ka donut ka jang ab jong pi ha ki ski po ya ngi di kiat ni bam duma bam kwai ngile ki eri ki kam ki ba penjabo ki ba pentolot ya kamet ka phat ke jong ab jong pi ki jing bam ki bang ngim dei ban bam ngim ju da kam bam ha ngile ya ying mane han dei ki si po ya ngile ya kita ngim bam ngidi ka kiat ngi klet ba ka jing ka jong ab jong pi ka dei ka ying shong mun sim ko ngi klet ba ka jing ka jong ab pi ka donut ka jong ab pi ka dei ka jaka shong utrai para syakri utrai usyong ha ka donut ka jong ab jong pi shong ha ki ying mane shong ha ki du ki jaka ba ngi ya let ban duai usyong ha ka donut ka jang ab jopi hapo ngile kumno ya ka jing ka jang jong pi ngi khen kentang ya ka ying mane lane ya ka tu ka building ngim khen kentang pat ya ka jing ka jang ab jong pi ngi klet ya ka jing ka jang ab pi ba ka dei ka ying shong mun sim ko ka dei ka donut ka ba utrai usyo ban shong ngi klet ba ya ka jing ka jang ab pi ba ka dei ka ying shong ublai utrai udang bu ya ka jing kli ka ying ka ba kumno pi tei ya ka banga ngayo ban shong thai kabukum no pitay yo try hato ta ka yeng ka badap da ka kyat ka badap da ka sarang duma syapo ka badap da ka bi senyong syapo ni te ka bukum ka ta sya try
utrai udang but jingkeli para syakri kadon kami ngai pi berkat kayeng ka bakum no ngitei nama tau utrai kayeng ka bakum no ngitei nama tau utrai lada kalong ka bajobo utrai num trek ban syong hang ta namar ka khtin ka jong blai hang tu kong lada no ru penjot ya ka yeng syong blai yau ta ken utrai sa penjot blai namar kata ka yeng syong blai kalong ka bakut ka balong ma pi ken ai ba ka jing em ka jam pi kalong ka bakut namar ka yeng syong blai kalong ka bakut ka balong ma pi ken manga ken kata kadai baga khtin ke jong blai kong ka ying shong blai kolong ka bakoi ka balong ma phi kan ong ka khtin ke jong blai namar kata wat ken gentang tang ya ga ying mane wat ken gentang tang ya ka building ka ngilai ban syakri ken gentang ya ka met ka jong ap ka jong pi ka badai ka ying shong ka ba shisha ka jong mun sim khoi ka badai ka ying shong ka ba shisha ka jong blai ka dot not ka jong ha ka jong pi namar kata ken gentang ya ka met ka jong pi ken khoi namar ka jaka shong utrai kalong ka bakut ka balong ma pi kan ong ka khten ka jong blai dei namar kata wat nom penlong kentang tang gi yang mane banginom di duma nginom di kyat tang ha bangile jingseng hendai gi singi po ya ka jing em ka jong ap pi kan mau ba ka jing em ka jong i ka dei ka ying shong mun sim bakut ka dot not ka jong ap pi ka dei ka jaka shong ka jong blai namar kata khen kentang ka pen khoi ya ka wat pen jot ya ka namar ba ka khten ka jong blai ong yauta ba pen jot ya ka ying shong blai blai ken yun sa pen jot yauta ong ka khten ka jong blai namar kata ai ngi ken mau ini para syakri bangi ngilong kata ka ying shong blai ken mau bangi ngin sumar khut ya ka ka ying shong blai ya ka dot not ba ka jing em ka jong ha jong pi yang ngis kam pi osko ya ka khten ka jong blai bat kalong ka jing ka khu nam ka jong pi to blai un ka khu pi ha ka jing em jong pi ka man laksi trai rung yo ka brom nam ta ka brom ka jong amen